Sinh trong hai phương kiana sát cùng xin đến bao sinh trong hai phương kiana sát cùng xin đến dan sát cùng xin đến. Hallelujah.
Roy try. Roy try. Mari kena once come on. Once come on baru kena buat. Insya. Mana kena baru ni kemat. Baru lagi kena. Kenang nam Jurayu David. Mana menang? Rakiti mana menang? Kena baru aku sini kemat. Kena baru once ni. Ini lihat kemana cinta try. Lagi kena kami asno. Hallelujah. Oh, Roy try. Oh, Roy try. Roy try. Roy try. Yalah nam David Goliath. Dang ni apa try? Dang nam. 1 2 3 4 go.
1, 2, 3, 4. Walking in the light of Jesus. Walking in the light of Jesus. Yero itrai. Wan nampak kaki wan leg. Ni sayok biang ban yarwai ban shot and that man. Kasun benang ke ba internet, kasun benang ke ba bha. Nadu men step ula ai ke si ke ba bha, amen. Ndeu play ba bha, udang peli ke jing bha ke jing unyangi. Amen. Rang idon nang ne de ke jing bha jong play. Tu play kwa ban ker khu e pi. U play kwa ban ker khu shu shu e pi ke ne kam ane ke janit ba menta. Ko ba pios nyau ya ke to jing ruai menta u David ya u Goliat. Bila jiwas nyau try pa u Goliat ba David. Kan no ke jing he jong Goliat. U David udah berat. Relong. Habu dan you try. Ula yang wan perkelam you Goliat. Tengah om ya pi. Ni lagi David akan nega mit tentang lagi David. Akan perkelam ni lagi Goliat aman. Nama udah senam temai om ya pi. Ublay kuat ban kerku ya pi kata. Nama kuat ba pinjau itu senang berim. Nama kuat senam temai wapan tak jauh pi. Tengah ngakerpat ya pi pilak ban syak, pilak ban song, pilak ban yeng, pilak ban syashkot yang ni ro mentah. Pin ngap ikai bakal ketian jo play kong amen. Play kuat play shisha ban kerku Jisu ang ngalong manga ite. Ngalong manga Jisu ang kalenti. Ngalong manga kajim. Ngalong manga utau kupu wan beneng. Amen. Klam manga pibam pidi pim kedang atrai. Pile ayim bitengan biang. Kadai nam. Pinale ayim bitengan biang. Sipang aku adium so ayum tebe. Lengau lepi. Pidan yau Jisu ang Penam seliang penam tengan show.
Amen. Ni ba me ka jai thangan biang. Ni de om so thangan biang. Kwa biang dai. Lengong pidon yo Jesu. Pidon ya kan ka tin jong blai. Phinam sliang dalai lai. Phin dap, phin keman, phin snow pha ka ta ka men sim tu pi. Kan ne ka jing so pha jong pi man ta. Tang si pha po yin yo phya la sam tak le iwan nong klum do. Denam. Lengong ya pi. La pidon ya ka jing keman jong Jesu Christ. La pidon ya ka ta ka ya ka ta ka jing shai ko Jesu ang ka jing shai. La sam step ka jing shai ko mjo ipin no. Amen. Kana ka jing dum ka sadum susu. Kanang dum susu. Rela sama step ka jing shai ka nuan. Amen. Teka ka jing shai ka ba kum na pin piang la shai. Pi la perkhat nam la shai ka jing shai ba kum no pin yo. Amen. Kanda ka ong pi don yo Jesu la shai ro ka jing shai ka ba kham al sha ka ta ka jim yo pi pinang shai susu. Namar ka ne ka tin jong play gong. U Jesu ong ngalong ka jing shai. Amen. Tang sulai nang nela dom, tang supelep kalila kalai kalila dom. Nang all pidon ya kaktin jong play, pidon ya Jesus Christ, pidon ka jing sai. Amen. Tingi ko ban ai susu kaktin jong play, ngakot ya syakri jong try, I brother ke pas. Amen. Iban sam kaktin jong play, pinyo be jing kerkhungin sayok ban syat. Kawe artri jing ro amen. Ni yo syak kaktin jong play, kanang menginum penslam. Ngai ti ya ke pas. Yero itroy. Yero itroy. Kani kasgi kalong kasgi kaba ompai perkhat manoru baru baranang ni perkhat ngini asya ngini kemen ngini let no siye Henry penban kawan ka ketian jong blay kawan ka ketian jong blay ka jengem jong blay ngatarai nado menen dan kibala penbat chwa ka steo dan kibala penbat chwa ka sibrai ba ar puneu terek ngini let kai lala ka jong ka jing pen krep don Kirmau ka kien jong blay ka gospel jong Marcos kalenong ka paningkong ka dekat ka bakarsan ka ba Jesu ya iwan saka percaya baruang ka hima jong blay kalahanang hajane pan krebi ya ka lenti jong pi ka hima ka jong blay kalanang hajane kumba pinang ban pen kre ya kan ni ka pun riu terai hatu pinang panem ban pen kre ya ka jingem ka bayan tei baru blai bila nang ban pen kre ya ka jingem ban ka do ya ka ban pen skopa ya ka ban lekmen ya ka re kan ni ka sgi ya kan ni ka janmir ka jingeli galong nila nang nem ban pen kre ya la ka chong ka jingem Namar utau ba penlong ya kan ikan nong krum utaru ba penlong ya pi ba cisen kasngi ni ha balit phai show cisen kasngi ni ha balit phai show cisen kasngi ni ha ban yeng ban ai jing kan akbar jong ublai atau pihon mo ban chem kan ikan jingem kabasu biang mai tangkum ni atau ngihon mo ban chem mai kan ikan jingem kabasu skopa mai tang sipor kum ni Kemarang mantan kini kacing skopa la syai pirakie kala penuan ra kacing babe balik galin le kum tu handong kundum balik galin le kum tu yoli se kawara kacing babe penban ngaong ipi la pi kaliang no ya kata kacing gimen da kacing gimen ke jong ublai par kanuan ra kacing babe ya kacing em jong pe penam babe dalale royam Nyilama dia kata menuru nyilawan sakini kijaka ya kaban lekmen ya kaban penpai bitor ya kaban buat ya kaban lelot ki kamsniu hendai menta kasin kabar ngiwan nange omban ra ya bitor hendai ban ra ya kak tien jong blai Om dei banga penrem ya noru you know hendai kadi kak tien ke jong blai kabak kreng ya pi kabak khot ya pi saka jingla kabamot Bau blay wang ngap yalau jong ukun ngap yalau ka jong kakun lanu bakani uni onwan syaka jengkela ka mamut kumbau tau kun surang oria ulah jengano nakala yeng ukpa penban haka singi ka mau kela ka mamut ukot jengmut haka dono jong uang ngalit pa shiyeng namat balai ukpa jong uap yau Hakani ka janmir namar baha ka perthai menta laban sibuan ka pop pasha ka diang ka pop pasha ka mon ka pop pet YouTube ka pop pule ka kubor ka pop baro dabla ka snew da ka sang sudah laman bon ka pop
Nado men barem jangka partai. Nado jangka partai bastang jangka partai. Bikin mau uadam uhap haga pop. Uadam ulepop. Penban kawan kasur nabring kawan kasur naublay baru blay dalani uwan banwari adam ukuli adam syai medon kajo kajengkeli ublay usyam yakakarteng jong piwang syai pidon syai medon balay ukor ukwa ipi bapin kelak kabamot bapin yo yakajengem bam jukot kani kado chisien kasni kasa len syakadowet kan pono hari kan ni ka mensiam ka bau play persan mensiam ka bau wanna ka sundur jongu kan ledru show barong itebai kata dan na prengjungi yongi periksan nyam tieng blay nyam nan kam blay MGCN YapGCN ngong ipi kalong ka babakala hadien jo kajing kadan kajingem bam jukot hadu jok rom yap show hableng rom yap show Second no kajaka kaba pipijit nawar ka dujok kamdai kaba ublay upa rika jing jet jong kibriu nawar ka jing sarong ka no jong ubriu panang ngate ngamdan kam yinoru ngala biang marwe penpan kata ka gentien kawan na upaman bantanya pi sya ka jingyap bam jukon Tikan ni kamien, kadi kamien, yapi, kabawan kaktian jong ublay, nangtay na jong, dagaktian jong ban pensgaw hanga barapi, pa ublay, ulang ublay, ubadap dakajingien, ublay, ubadap dakajingisnay, ublay, ubakod, yang nga barapi, ublay wang, bangaman bakay kaman siyemro kan jatno, ay babaro, ken pay, siya kajingkala kabamot, dan na pereng jungi hangi menta nyempat kala kababot hado menta ngidang boteng ngidang abdalah poy nuyar ngan sa elo di kikay paro penban poy so ar pundo terenyong kaniti kadi kala singa nganum le isu kumni penban kawan sa ka election ndang siyo susu wat bo ya ka jingem jopi ban kala hakasngi hane bo ya ka jingem jopi ban kala haublay Omday dalapoy kata-kata kasi omday dalapoy kata-kata rek hare bo ya ka jingem jongpi ya ka jingem jongpi shaw play udan kabor ban pentema ya ka jingem jongpi ni baro babuan nang ni senrang ni danang ni kan teru kita nang ni baro ngila don hakata ka pop joga perkai penban uplay wan man saying inanta aba uplay upan kelai ka jingem jungi udai ujo uplay upan pen kela ya ka yeng jongpi ya ka jingem jongpi lu uplay jungi wang alo uplay ngam jukela ka partai kela ban kela ki priu kela ban kela hana uplay jungi dalele lu onum kela uplay jungi ulong uplay ubabha uplay ubawan ya ki papat donun uta uday uplay jonga berjongpi ya dana preng jongpi badan hang ni dia scrolling back ni ke god pensawa pidan kam jingdoi ngini dry lang batpi ngini sa lang batpi ngini selok lang batpi naga ktian jong uplay kat bang ngidang ya ruai biang ya ka jing ruai ngini yo ban ya selok batpi Hallelujah, yes Jesus, yes Lord. Pentemaya jingem jonga jisu. Pentemaya jingem jonga. Dalale ruem ni namalawan pentemay daladi ka jingem gojengi. Giran kami utawa thali kumau kakadi kadan kami umat ya ka. Wala pada diri kejaka bagi dia doa ini kemendasa jongpi. Kenapa usai tanu belum meraipi? Agak di apa sama kejengau dia katim si katim sam. Bagi dia berpawai saya pilih bapak bor.
orang penyaksian yang dibilang tadi kelam berat dan api penting dalam macam kecil kecopi. Sim ko jong playong le wat pati ki belajar no ki jong anak asem ko jong ki le wat pati ki o men sim ko jong playong yang apa phale ki ar per tarik ki bon ki kon ko jong ki ba sak ma na anak asem ko jong ya tho ye ki wan phai no sak asem ki la ka bang ki kam ko jong pi marus usaidan ulong ko musing ba kar ho ol panjat ta ka jingem ol panjat lot kat ye ka ba pi da ka jingem ko jong pi wadon pendia bro malpenia khat ni ka jadi ka jopi baru play siapa ini khat no nak ka jaka ke ai ke bang mensim ko jo play wong kala ka bang mut na kalenti ko jopi baro pem sim la long ko ki seran ki jonga pem sim la em malong ka jing shash ki wai repeat up no ai ka jing shai war ka badonru pi buru no yo Chris badon po chong pi ki wai ki nam yo i yo Chris ki nam shabi Chris ri ba chong pi play ka jing sokon ko khu atulong ro ka jing ko khu kham tam shki bam patte pau Jesus Christ ngi long try amen tingi aingo yo play de shisha bakak tien jong play kamju kala bakak tien jong play ka kran ye ka jing shisha na ka ta taw ngi wan hang ne ka ban pen ko ngo na mar ngi yo iba shibon kila sakmano na play ni don't come but he don't come ya uji sukres hakene ki sngi ki bamenta bapin scam kata ka jim bapinum ki phala dalai ru em but ni nget bakane ka janme la da pi wan show jisu un pendap ya ka donut kabathli ka jompi bapin mi nakane ka jaka na nong khunum pinam long show ki to ki breu ki bawan manne ndai pin long ki breu ki ba thamai namar ka bible gong uno no badan yo Jesus Christ ulau jing thaw ba thamai klam na pen slam i khot ye pi yo don ki bakwa da shisha ban kala ba mot no da shisha namar klam kala ka ba mot nginam la ban rong sakta ka hima jong play ladang ile phangim pha Kat no ru lamda kala ka bamut but lamda la start na kasna mu Jesus Christ nginam la ban rong da lele ru shaka hima jo ublay nginam la ko ki henman ki para jonga nginam la ban rong kane ka de ka ktien ka jo ublay bau jisu ong hi kramanga ngalong kalenti kabut ngim la balai daka jingle pha jongi dagi kam baba jongi namla gidon kam yu to baba na ki baba tam utau Jesus Christ ubanang pen pha sho ya ga jem ka jongpi bapin me nanong khnum pinda bha na shisha namar utau sem baba un sanshare ka jem jongpi utau sem jong ka jing shai un sanshare ka jem jongpi ka perthai ka sanshar sipor ka pensosi no pang sipor nyimat jing sosi Hanya lagi yo yau Jisu, ani la priang yau Jisu, nyen dap ya donut ke bakime.
Dia dan apa yang Jofi dan kam ke jing dua ke jing slot ngila mentangin dan setang 10 minit. Nyim simpor je pi. Ini ok ban dua ban bukti je pi. Ini ok ban kerku je pi. Nyim tio ayu kan janang ni. Nyelenti jengai nyiru ngilet. Nyiru ngilet lenti jengai piru lenti jengai. Ni tangkan ke wei ngitip bau play udan ya ke ban kerku je pi. Mau play wang hang no biasanya ke kerteng juga hang tang adon kan. Pada bawa nu play dah kerku umjulek. Umlong kibreu syuan kemi lorni. Supaya lorni dah ublay bawan ukak ban kerku eri nam ta jongfi. Udah ublay udah kupa jongfi. Ya lagi kon utip bat piru pitip api don kam bat kata ke jin don kam ni pi un ai ken. Udah ublay uba ai te. Tong ngin ruai sa sisen je ruai. La dana pren jongfi ki bakwa de sisa ke jing duai. Ini ok ban duai. Sembah ku syok sarana hikayaka palako mane sembah ku syok sarana hikayaka palako mane
ladangi snyo kumla biang kampat biang au ble nama ka bible ke ong ka hok chui kalong kum ka sedap jat ahmad jong ble sela snyo thu aganega janmit ka pidang long pingit timpat khoj pa dalong skul kamut ka badang long berngot kata ka jinget jong fi ne kata ka jing snyo jo pi bau jisu ladan la snyo thu ka pop ka penia khlak chisha ia ka jing de jo pi bat ble tapi penbut kene ka jing duai nadin jonga penbut kene ka jing duai nadin jonga ka jing duai jong ka jing kala ka bong but sini pen mong yo blai da ki jing le jongi da ki jing perkhat da ki jing pusan ki bolong thala shisha namar ka bible ka ong da pipule khat ar klanong ka khot ba ar ka sithi chenong rom pen thmai no ya ki jing mot ki jong phi ki jing mot ji perkhat penwan dor no pen kala dor no kini ki jing mot ji perkhat ayu bangi perkhat ki tin ki ba kumno ngi kran bat kikam ayu bangile uble yo ilut mla ban buri nanga nangi nai mei pa pila ban buri ndai na uble pinam la ban buri te la fisko thu ba kata ka pop ka penjingai ya pi ba uble ba pi mla ero ban le mo ba pi le jan uble ha khmat uble fin duai ro fisko ba ngalalong nong pop te ka ne ka mit pin penbut ka ne ka jing duai na din jonga ba ka ne ka jing duai kan yo ya ka ban yarap ya fi buji su ong ba de tangga senam jonga te penbut kene ka jing duai mo ong lang hadin jonga try jisu nga ai ngo yeme ha kane ka jan mit namar ka ktien jome kala pensha yenga banga dan kam ban kala ka bamun jisu be sa shisen pa nga wan na khamat jong bat nga pediang yeme ha ka donut ka jong bamen sha ru yenga bamen pun khoi ru yenga dagas nam joma namar ka bible kong laki pop ki sawanhan kinli kum ka yor laki sabtho kinli kum nyuk nang don ba kum ta jis shem yenga pun khoi no la don ka no ka bam khoi la ka jingmot jim par kha laki jingle ki jonga ki balong prisya ikamon joma pun khot no enga menta jisu san shari ka jim joma banang ne ka janmit bangan long jing thau ba thamai pun thamai shishu enga utau kristan utau breu uba mena thau enga ba mena siu ka kuna da ka dorba ka snam joma nadu menta kami shem ko jisu nga pediang yeme ha ka donut joma ha ka kertang u jisu kristus ngaduai amen ko pangawan nak mat jome ban aigo ine ka ktin ka ba em ka ba khot jome tra melon ban bet ko pa bat nganget ko pa tra jisu melong blai ba e ba isen ai melawan ban kta naman melong blai medon ka hok ya ban kran ban nginget kade ka janmet ko tra haleluya kade ka divine plan jome na ka menta jonga jongi ko pa tra nyim paper khat bangin yo ban yeng ban kran ro ka ktin jome hapdeng kene ke jaka angni habagi pajba gidang le kemen ko pa ndinget melo play pan ban pendap shishu ya ka jinkman play ke jome bagen me na kene ke jaka kina long ki badap ki baslei daga taka jinger khu play ke jome ko pa namar ka kten jome ka long ka bor hallelujah trying ayu ko pa kerkhui gini ki hap ki bar kerkhui ki long kemi ki long pa kerkhu ko pa ki khun samla ko pa kin ya ka jing shai jume nado menta ka mit ko pa try kin let shing shesem ko pa kin poisuk trying a duai bekas nam jume ko jisu men pen khot try ya kalen tia jongki ko pa kin da poisuk shala ki jongki ying ki sam shala ki jongki tengah ki khon shala jong tengah bat kum ta kin poisuk shala jong snong bat kum juga kali ka bagi shong ka da poisuk kentuk yangi ko pa bangin mit na ga jaka daga jingker khu blai jome ko try kani ai tot na ka khat is ai blai jome kini ngi duai ko pa ha ka kerteng ma thiang tam ka kerteng u jisu kristus ke ha ka kerteng u jisu nga duai amen to in pertala sini ro try ya ro try khu blai shibon ki jing shash ko jo fi ki jing lakloi fi ban ngap ega bo blai kran khu blai shibon
Shine your